shiliang khmat. Te dei namar kata nga ong ïa i katne phi don ha kane ka por kaba mynta. Te ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Uba la ai ngi ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ba kumne ngin lah ban leit kylleng ka ri ba ngin pynshai ïa ki paidbah nongshong shnong. To ki paidbah ba ïeit, ka election ka la jan, ki jingkynthoh ki la bun, ki jingpynsngewthuh bakla ki la bun. U sngewphylla ban ong ba uta u CM jong ka District Council, u ong ba kita ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki nang tang ban pynbieit paidbah. Hynrei nga ngeit ka long da khongpong. Ngi ngim pynbieit ïa u paidbah, ngi pynshai, ngi pynstad ïa u paidbah. Ngi pynshemphang ïa u paidbah ba un tip kaei kata ka synshar ka khadar. Nangta ba un tip kumno ban jied nongmihkhmat, ba un tip kaei ka hok ka jong u, kaei ka kamram jong u MLA. U paidbah u ïoh jingshai lyngba ka jingbatai ka jong ngi. Ngi ngim leit ban ïalam bakla ïa u paidbah ban ong ba ka politics ka dei kaba jakhlia. O, ka politics te phi hap ïaid lang da u ksuid bad u angel. Em, ngim ïalam bakla ïa u paidbah. Bad nga ngeit u paidbah u mih mynta kumne shakhmat ban pyni ba em, ka Voice of the People Party ka khlem ïalam bakla ïa u paidbah, hynrei ka pynshai, ka pynstad, ka pynshemphang, ka pynshlur ïa u paidbah. Ka long namar kata kaba sngewsarong ba ngin mih kita ki jingkynthoh ba ngim ju kren ei ei hapoh Assembly. Nga ngeit u paidbah ha kine ki sngi u tip ba kata ka long mar khongpong. Ban ong ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim ju kren ei ei hapoh Assembly, nga tharai ka dei ka kam shukor kaba shyrkhei bha ïa ka jaitbynriew. Bad ba kin nud ruh ban thok im im peit peit khlem salia shuh tang ban pynthame ïa u paidbah. Ki mut ba u paidbah un nang bieit haduh mynta. Hynrei u paidbah lyngba ka jingpynshai ka jong ngi u la stad. Namar ngi ong ïa ki paidbah ba kin dei ban nang ban bishar ïa kita ki suri kup snieh langbrot. Mynta ka la paw shai kdar. Kiei kita ki suri kup snieh langbrot? Ka BJP ka sngewthuh ba kam lah ban shu thied ha kane ka jylla Meghalaya. Ka pyndonkam da ka NPP hangne hapoh jylla Meghalaya. Ka NPP hapoh Delhi ka ïa mynjur ïa ka aiñ CAA. Hangne ki ong ba ki pyrshah BJP. Ko ki paidbah, ka BJP mynta ka la pynpaw syndon, kam buhrieh shuh ban ong ba ngin kyrshan noh ïa ka NPP, ngin pynïeng kyrtong ha kane ka election MP. Haba kumta mano ba ïalam bakla ïa u paidbah? Mano ba pynbieit paidbah? Ko ki paidbah re, BJP NPP bhai bhai. Na kata ka por mynta nongrim ki ïa beiñ, ki ïa kynthoh, ka NPP ka beiñ ïa ka Congress. Hynrei bad no ki ïatrei hapoh District Council? Kylli ïa uta u CEM, bad no phi ïatrei hapoh District Council? Ym dei bad ka Congress. U paidbah un ym shah ïalam bakla shuh. Ko ki paidbah re, ka Voice of the People Party ka mih pyrthei balei? Kam dei ba ngin pynbieit paidbah, ban ïakhun doh ïap, ban pynshai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah, ban hikai ïa u paidbah ba un tip kaei kata ka synshar ka khadar, ban hikai ïa u paidbah ba ka synshar khadar kam dei ka kam kaba jakhlia, ka kam kaba jaboh, hynrei ka dei ka kam kaba kyntang. Bad balei ba ngi mih pyrthei?